Ka jylla Meghalaya kaba ïoh ïa ka nam kum ka ri ki lyoh bad kaba don ïa ka nongbah kaba ngi tip kum ka Shillong, ka dei ruh kaba ïoh ïa ka jingithuh kum ka Scotland of the East. Ka don ïa ki jaka kiba itynnad kiba ki briew haba ki ïohi ïa ka ki ai ïa ka jingïaroh bad ka nam. Ïa ka nongbah Shillong la ker tawiar pyllun da ki lum bah kum u lum Shillong, ki kshaid, ki jaka jngohkai pyrthei kum ka Golf Link, ka Nan Polok bad ki shnong ki thaw, ha kaba ngi don ïa ki paidbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kata naduh ki por hyndai hynthai. Hynrei haba phai ïa ka mynta, kane ka long ka man ka la kylla, khamtam ha ka jingïadei jong ki paidbah bad ka mariang. Ïa kane ngi lah ban pynshisha haba ngi leit sha ki jaka paidbah kiba long ïew long hat bad ruh ha ki kyntoit shnong, kaba ngi lah ban ïohi ïa ka jingdon ka jingïathuhkhana halor ka jingbret jaboh kaba la ktah ïa ka jingitynnad jong ka sor Shillong bad ki shnong kiba marjan. Ha kane ka jingïaid lynti ngi la ïoh ban kynduh ïa i Erica, i nongshong shnong iba ju sngewtynnad bha ïa ka jingjarjar bad ka jingkynjai jong kane ka jaka. Mynta i ïaid lynti ryngkat bad ka jingjaboh, haba i ïohi ïa kane ka jingbhabriew jong ka Shillong ka la sdang ban jah noh suki pa suki. Mynta ki jaka ki long kiba jakhlia tam. Haba ngi peit ïa ki lynti ki syngkieng ruh tang ki jingjakhlia suda. Ma ngi hi ki briew ngi dei kiwei pat de ba ngi bret jakhlia, wat la ha ïing jong ngi ne ha bar ïing ruh ngi bret, ngi dei ma ngi hi ki briew ba ngi bret. Pat de ma ngi hi ngin rai bad ngin leh shitom kumno ba ngin leh khuid ïa ka mariang baroh kawei bad wat la ba ngin ym bret ïa ki jakhlia sharum shaneng. Haba ka jingitynnad bad ka jingbhabriew jong ka Meghalaya ka ïakynduh bad ka jingshisha kaba i shyrkhei jong ka jingbret ñiut pathar, ngi dei ban kylli ïa ka jingkylli kaba kongsan bha. Hato ka rukom im jong ngi ban myntoi ïa lade kan pynsngewbha pat ïa ka jingitynnad jong ka lawei, khamtam ha kaba ïadei bad ki pateng ban wan jong ngi bad ka mei mariang? Ki dei ban ïa peit lang kein baroh khoit. Mut ngi kum ngi ki nongshong dukan ruh ngi dei ban ïa tylli lang bad juwi kein ta ka daw. Ba juwi ruh phin ïa hikai kein ba ngin leh kumta, ba ngin leh kumta. Te ba kan khuid. Lada ym ïoh jinghikai na kiba la nang la start te ngi lei leh ïoh la meit. Da ïoh jinghikai shuwa pat de ba leh kumta, ba leh kumta, long hap don ong ka jingbatai. Ba kan khuid, ba kan suba ka shnong ka thaw, de bi ong kumne. Ka long kumta. Ta kan ka message ban ai u paidbah te kum ban ong ngin ïaleh mo katba lah, ma ngi im ja nangne, ngi ayu nangne te ngin ïaleh katba lah ban pynkhuid mo. Ban sar ban ei ei, da dep lum dukan, da dep ei ei ngin sar, ngin wad ïa kata ba ki bret ki paidbah ruh ngi hap lum hi, ma ngi kum ki nongshong ngi im ja nangne. Kawei nga kwah ban pynsngew ba kumno phi lah ban pynkhuid ïa la ka jong ka pliang shuwa ba phin bam ja ne da phi lah dep bam. Te ha surok balei ka don jingeh ba phi phin shim tu plastik bilor um lane ino ino i ba phi la dep pyndonkam ba phin bret ha ka dustbin. Ka don jingeh aïu halor kata ba phin leh? Ba, da ngi lah ban ïaleh ïa kata baroh iwei pa iwei nongshong shnong ne hapoh shnong jylla Meghalaya jong ngi tharai kan wanrah shnong kaba khuid bad kam don jingma ïa ka lawei ïa kaei kaei ruh. Tang katta hi. Kam pat slem ïa ngi ba ngin pynkylla noh ïa kaei kaba ngi la dep ban leh sha ka jingbha. Ngi dei ban wad lad wad lynti kumno ngi dei ban ïaleh ban pynbha khnang ban pynneh ïa ka nam jingbhabriew jong ka Meghalaya kaba ïa mynta ka don hapdeng ka jingma. Haba ngi ïohi ïa ka jingkylla ha ka long ka man jong ka Shillong, ngeit ba kum ki nongshong shnong ngin phai dien ïa ki por kiba la leit noh, kumba ki mei-ïeit pa-ïeit jong ngi ki don ïa ka jingkitkhlieh ban ïeit ïa ka mei mariang. Mynta ka lawei ka sor Shillong bad ka jylla ka shong ha ngi bad ha phi, lada ngi kwah ban ïoh ban ring mynsiem da ka lyer khuid bad khamtam na ka bynta ka lawei ka ban wan.